khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Sur ki Nong Mawlai hynne ka sngi ha ka jingïalang ban thang tyngshop ki la pynbna ba lada ka sorkar kam suspend ïa ki pulit ba don kti ha kaban siat ïa u Bah Cheristerfield Thaiñkiew ha kine ki sngi shen, ka Sur ki Nong Mawlai ka la pynbna ba kan don ka rally surrender tari ki tari na ki shangkwai jong ngi ban leit surrender noh sha Secretariat. Na ka liang u Bah Donbok Kharlyngdoh u la ong ruh ba ngi sngew lehraiñ ba ka sorkar ka kynnoh ba tang da kaba sei da ka tari ki la siat noh da u kuli ïa u Bah Cheristerfield Thaiñkiew. Shuh shuh na ka liang jong u u la ong ruh ba ha ka sngi Thohdieng kan don ka signature campaign ha Mawlai bad ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng hi kan don ruh ka jingïaid rah mombati kaban sdang na stand bus bad pynkut ha Mawlai petrol pump. Ko sorkar, nga kwah ban ong ïa phi, nangne shakhmat kan sa don ka rally surrender tari hapoh ka ïing jong phi. Dei ym dei? Ngin sa pynlong ïa ka rally ban leit surrender noh ïa ki tari napoh ki shangkwai ki jong phi ki jong nga. Namar ka jingtieng tari jong phi ngin leit surrender ha katei hapoh Secretariat. Kynmaw lypa ïa kata. Long lehnoh ïa ka jingpynlut spah leit pynlut phew ka jong phi. Phah ïa ki special force lane kita ki SWAT lane kita ki team aïu, ki SWAT lane ki SWAT aïu re. Long lehnoh ei ba kata ka jingkynnoh jong phi ba tang ta ka tari siat noh da u kuli. Nga ong im slem Sur Nong Mawlai. Im slem Sur Nong Mawlai. Im slem. Im slem. Phi kwah ban pynjur ka jingïakhih? To. Ban pynjur ïa ka jingïakhih. Namar ba kumba ong, no solution, no rest. Dei ym dei? Ong, no solution. No solution. No solution. Kata ka dei ka message ïa kaba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ka Sur ki Nong Mawlai. Ngi la buh ba ka sngi Thohdieng mynta ka taïew ngin don shuwa ïa ka signature campaign. Bad ïa kane ka signature campaign, ka biang ne biang? Ïa kane ka signature campaign ngi la buh ha khmat ba justice first. Ka bishar hok ka long shuwa ha khmat. Oh, justice kaba mut suspension. Justice first kaba mut suspend shuwa ïa kine ki khawpud kiba la leit ban siat ïap ïa u Bah Cheres. Para ri, nga sngewkwah ban ong ïa phi ba kane ka sngi Thohdieng kan don biang kaba kum kane ka jingïalang. Lehse ha kato ka sngi ngin pynbna shuh shuh sa ïa kiwei pat ki agitation ïa kaba ngin sa shim. Ngin sa shim hadien jong kato. Ka sngi Thohdieng ka long, kan don ka signature campaign bad ïa ka jingthang mombati, ka candlelight vigil mo. Ka sngi Thohdieng baroh ki nongshong shnong jong Mawlai ki bym pat shym la thait ban dawa lang bad ngi ïa kane ka justice. Nga sngewbha ban ong ïa phi, to ngin ïa mih ryntih lang ha kato ka janmiet. Ha naduh mynstep ngi la buh naduh 10 baje, namar kin don ki flex kiba ngin buh hangtei hapoh Mawlai stand bus bad kin don hangne. Lehse ïa ka jaka ngin sa pynkut hangne hapoh Mawlai Nongkwar petrol pump. Te nga kwah ïa ka jingsngewkti lang ka jong phi. Nga sngewbha ban ong ïa ki ha ka jingleit jong ngi ïa ka delegation ha ka 18 tarik. Kiba don hangto, Bah Hamlet Dohling, don ryngkat i Bah Renikton. Ym tang ïa phi, nga kren ruh ïa baroh ki 36 ngut ki MLA ïa kiba la jied da ma phi ma nga, kiba la long ki doh ki snam ki jong phi jong nga hangtei hapoh Assembly. Ko 36 ngut MLA, klet ïa ka party ka jong phi. Shim nuksa na ka Sur ki Nong Mawlai. Hangne don HYC, KSU, FJP bad kumta ter ter. Dei ym dei? Klet ïa ka lama PDF. Klet ïa ka lama HSPDP, klet ïa ka lama UDP bad kumta ter ter. Lada phi la klet ïa ka lama politics ka jong phi, nga ngeit skhem mynta hi ka miet naduh DGP, SP East Jaintia Hills, SP Traffic jong ka Shillong, mynta hi ka miet nga ngeit skhem kin hiar na lane yn shah suspend ïa ki na kata ka bor kaba ki don. Dei ne ym dei? Sngewbha wat nym ïaleh kam kai na kata ka jaitbynriew. Kumba la ong, ngi ïohi ïa ki katto katne ki politician kiba shu leit dih sha sngewbha ha ïing jong Bah Cherish. Hynrei ngim shym la ïohi ïa ka condemn letter kaba phi phin ong na ka bynta kine ki pulit kiba la leit ban pynïap ïa une u rangbah jong jaitbynriew jong ngi. Hato phi phim lehraiñ? Ko politician, hato phi phim lehraiñ? Hato lada jia hapoh ka ïing jong phi phin sngew kumno? Ka dei ne ym dei? Sngewbha, ko Rymbui, ki longkmie jong ka shnong Mawlai jong ngi ki la pynbiang ka stad ïa me, dei ne ym dei? Ka stad ha ki kolor kiba pher bapher, men ïoh lada mem lah. Lada mem lah ban suspend ïa kine ki mynsharoh briew. Men sa ïohi ïa ka stad kaba kumno, kaba tight ne ka stad kaba loose. Ha kata ka por. Jingïatylli ka long. Jingïatylli ka long. Jingïatylli ka long ka bor. Para ri, sa shisien nga kwah ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka Sur Nong Mawlai, lada phim lah ban suspend mardor ïa kine, nga kwah ban kylli shuwa ïa u CM, ïa u Chief Minister Conrad Sangma. Hato ka jingdawa suspend jong ngi ïa kine ki top cops official, hato ka long pop? Hato ka long pop ka jingdawa suspend jong ngi kine ki top cops? Chief Minister da ba don burom, lada me ong ka long pop, kynmaw ha u snem 2017 ka jingjia hapoh Resubelpara, North Garo Hills, ha kaba ki pulit sha Khawiang ki siat ïa ki nongkhaïi. Ma me hi nyngkong me leit ong, ai ba ka judicial inquiry yn set up lane yn constitute. Me hi me ong ba dei ban suspend ïa kito ki cops hangtai lane ki pulit hangtai. Lada me ong ka long ka pop, ma me, me dei u kpa jong ki nongleh kam pop. Dei ne ym dei?